utra badai long utra oh badai long utra basyonga kake Pansyan burok si mepo misen syano juno blakentem syajro si sukon Yusim kabne blasa natna badai long utra Sisian badai long utra Badai long mitra Yesus miuk tien balawalong do oh balami na sembah jong bibet balaban i bawlang ukon jong balay nagaboro min siyam bakoy balaban mi padiu nagi bayap balaban tiyo yu sakti kaman ka jong balay balmadaw syok matsinsyar sigi bam jukot Badai long mitra, badai long Yesus, ami ukol ng brod. Oh balayaban siyo spa, yang iba penyesuk ni siya ukpa. Bala penlongi kiling do bagi siyam hau balay. Samil ka buram ka jingo ka jingiro ki ay ko kenra. Amen beramen. Ay tibiyang siya. You try. Kasur kadang jam nomor 4 bam jang idang di idang kasya. Sibin ndala ada bam to melacu. Kene ke jeseng nong trei. But hagane ka jeseng nong trei. Labu yang aban keren. But ngaru ngalapen kre. Ya ka kubol nani ka jikai. Haka jedei but kinong trei. But chua mengina keren ngina puli ya kana ka hot Bible. Ngakuha ba nong ifi? Lada pipuli nakaktin ka jublay. Nado kitab Genesis. Hado kitab Jingpen Pau. Kidon sibon ki jikli baki briu kikli. Lada pipuli nak kitab Genesis hadin bau briu la laptop. Hakalin nga balay kat khot ka bakhandai. Ublay ulet uang Adam hai madon. Kata ka de ka wi ka jikli. Hadin bau kanyu peniap iu Abel. Ka Bible ke tuo bau blay kuli hai upara jome. Deki jingkeli sudah kitab haka Bible. But ngaru haka negapor ngakua banyak keren. Ya kawai ke jingkeli ke bakrau. Kadang dap keren ya kani haka wai ke jeseng nganuan ra biang menta tamdai borok tang siteng. But kani ke jingkeli jong uwei unong hikai ubakrau. But utau de Jesus Christ. But ya kena ke jingkeli. Ulat keli syawai. Lesing labanong usyakri ubak matam. Nakisyakri baro. Kibedan hajan bada senda jautra Jesus. But ni puli ngisa puli katakan hot Bible.
but kalong ru kabaetan sangba kalong ru kabaetan ban jubab ya kedeka jingkeli kabala keli do try jisu yau no wa senran ubah made bam dei tangkata ngese puli ke dau baka yo ban jubab but balaibo jisu ru keli o laisin nganget pilayo mdei tangkata nganget kitu ki senran baro ki badanang to kiru kilaya knyo lesi kilaya parnyang kriat lesi ka dono joki kala kende balai ka dau kalong bayo ka ne ka jo ka jikli kan let chikiru ka ay ka jubab kinai hagabakum ka tagapor ka ay ka tagapor ngisipet hagapor ka mga pankre yang nakakubor yang nakajingkali ka malakali na Jesus Christ kani ka jo ka jingkali kani ka mga yosgaw baublay ukali yang aru ya kani ka jo ka jingkali kasyam jing ban jubab but hang ni ngisa puli ka hot Bible balay ka yaw no senran ban jubab ka daw ka long bahaga ta kapor ngine puli siya nakaktit ka jublay naka gospel katkum u Yohanes kalano ka ba arfuway kadukot nado kadukot ka maningkong hado lais ngap hadin kiniki aigeru u Jisu ulapan pau yala dia pat hakisenran harut kaduriau Tiberias mat bahai kata hai harut kaduriau Tiberias te kumni ulapan pau yala de la don lam u Simon u Petros but u Thomas yau balakot Didymus but u Nathaniel u banakana Galilea but kita ki konu Zebedi but arngut ki way di kisenran kadkhot ka balai but kane ka day ka ba u Jesus Christ ulet banya kendu ya kisenran hadin bula mi pat hai mdei shu ha Jerusalem ndeka Bible itu carut duriau kile ayo atas ngap pule ka dekat ka balai Petrus sudah unong elam ubah khamat usiman Petrus ula ong haki ngan let tong doha ki ong hau ngiru nginya let lembat me kila ya mino bat kila ya kio halor galing anda habau Jesus Kristus ulami pat kisenran ki khlam shaskor bat ki khlambo haga donut ka joki bau Jesus Kristus ula dep kren ula dep ya tolupa baka dayo kono brio ban sanar pnayo but on tep but hakas giga balai on mi pat kata ka khlamrung haga donut ka jonki uyai kren ya ka jo shi ka jo but hadin balatep habaulami pat uat yaki but u klem sham shu haga jaka bau khmilen ti ban shamiki henry ka Bible ka ong ula sham harut ka duriau Tiberias kile le ayu ngala pulih pi bene ka Bible itu bakilet tong doha ang lang ba na kilet tong doha
Pihang ni pipuli nakaktin ke jauh belai, siap ngan puli. Nak gospel Lukas keledang abasan, kadekot, tangan puli nak kadekot ke bersipau, bat ke bakat way. Kum juru u Jacob bat u Yohanes, kikun u Zebedi, kibalong kibalayo bentalem bat u Simon, onda kum ta u Jisu la ong hau Simon. What shapting? Nadu menta menlang unong to beliau. Ti onda kilala wan lampat ya laki ling seringkau kila eno ya ki eke baro kila buat ya ujisu. Ujisu Kris ulap ya ki nang tai nakaduriau Tiberias ringkat bat ki jar ringkat bat ka ling bat kini ki dei ki ba kini ki senran hadin bakila shemnya ka rai ban bud utrai kila bradlut iki baro bat lese la dei ka por jugi la de kinang iki to jing ruai kin ruai ngalakut jingmut ban bud ya ujisu ngan om paidin haleluya nganga ruai ka bat nedang ruai ka benta bat ngane ruai haduk bangade syam madutrai haleluya hang ni dai namar kata ka bible ke to ba u Jisu habau keli yau Petrus me ijanga laisin ukeli bat ke jingkeli ke jo Jisu Kris ngayo kumbau Jisu misania so yo Petrus nama balai dang kumba katu kanepor habau Jisu syang bat kisenran ukeli ki uang ki breu ki ong yang away baro kilai ai lagi jubab Elijah Jeremiah bat kumta ter ya meki khot kumta bat Petrus pat habala keliu mepat meyu iya ngau kumwe Petrus ngaba klamong ngatharai ngayo iya me kumukunu blay Henry bat kajing ngau scam confidence melong Chris ukon jong ublay ubaim haleluya snaus kemba nakadadaw Jisu kelitang sisim sotu ya ka jubab ka jo Petros ha ayu don ha kata kapor ban ndai kata la da pipuli nga kwa ban penpuli kendiat ru nakaktin ka jo ublay ngine puli naka gospel kat kum Markus kalenong ka bakhat sao kad khot sam an puli kham stat khniat na do ba arpunyo bad u Jisu lo ang haki pi baro pintot namar jonga nabalatho ngan syo ya u nong sharai bat on pen safret ya ki langbrot henrei on dala penmipat yanga ngan let shua jongpi sha Galilea la debya tho hang neru henrei Petrus ulo ong hau sabamo lada baro kintut ngate em with kon bat ketka jing skaus kam confidence u Jisu ulo ong te hau shisha ang ong habe ba wat ma me hagane gaski hagane hi kamit ken haba umpat riu siar arsin men len yanga laisin Petrus ongno Henry ula kren kensan kamtam nasian ong dakana kentien mongum no mansalannya mongum no trai nganlan mangayame kabam lalong wangum no wang ladaka dayang aban yap lembat me ngan om len Satya
yame with confidence. Nama bu udon hakan nongrim. Udon kata ka fellowship ka bajan bat unong panem. Singaus ngan, singaus kem. Ba mde kata ka Bible ka ong community lan bakadu kum juru di kila ong baro. Mde kata la da pipuli na kaktin ka jublay. Bat kata ka long naka gospel kat kum uyanis kala na kabahan riyo. Lada pipuli na do kadkot kabahan riyo punyaw. Hado riyo po kanday. Hadin ba u Jesus Christ. Uai ka jihikay ya kisenran bat ya kito baro kibadan hakato ka jiyasang ka jongu. Bat ka jihikay ka ba ukran kaday ka ba palat. Kim laban siya ya kata kaktin ka ba ukran. Bat ki ongkum no sa puli ito kidkat ka ba siya kamat. Wang ni ka nakaktin ka palat fi uf kakor palat fi. Bali umbu di kentin ni bak hammo ban kampen jai ka do ka ya ka jabing ka jongi Andre u Jesus Christ habo Ukraina ka tin Ukraina ka kumbakalong amen hallelujah nagata ka daw ngimday ban pensenjar ya ka tin ka jublay hallelujah amen pihang ni pipuli nakaktin ka jublay hadin ba baro kilay lut ka Bible ka ong bakidon sakhat argut kinete doyab doim nama boleh bakidon hakti kejat jauh ka fellowship so close kata ka fellowship ka joki bad utra bat ke ke baja u Jesu u kram kro ikit khat argut ta baro khla lut le sakinet Allah Siya ipanan yan upan and what? Hindi u Jesus Christ ang kaktin ka jublay ulet uyang akmat joki wang piru piaman banlet no na nga Petros hang taru with confidence uang no Petros uang ni uang siya no pat ninyalet me don kiktin ka jing im bam jukut. Dahil nakatawang bat ngitip scam. Bamelong utaw Chris ukon jong ublay ubaim. Hallelujah. Kata kaday hakapor baudang don hangtay haka-climax jong ka jing shemensim ka jing shirham ka jing plo kajing terang, kajing ham na kabitaw tura. Mdan eru ambun artatin with confidence. Henry andala pay hakane ka benta ka bangala puli. Kilay shatay siya duriyaw. Kilay shim ya ka jar. Kilay shim yang itu ka ling ka bakila ino. But hagabakum katakapor kawan ka jiggly but kataka jiggly kalong Petros meit yanga kendit Petros kiyang tu jubab ngina puli kendian arfuway katsan kum tahabaw Bamja step u Jesu ang au Simon Petros ko Simon u kono Jonah mekham it mame yanga ban yakine u ya to hau hot kutrai metip bangait yame lakam duna mo ita jinglong confidence metip mga yame kumo hot trang yame kumuang higit ko siya khamat metip nga yame u Jisuru o misyanya so ini Petros nama iladap leni ulaisin but u Simon ru
Asyo kata ka jubab ka penhun yu nong penem. Takadaw kelib yang hakasin ka baar. Uang biang yu hukum di. Ula ompat ka baar sin. Ko simanu konu jona. Meit yanga. Uya tu hau hoot kutrai. Mete banga it yame. Ngangit pisau tu pidigi bastat. Hang ni pipuli nakaktiin ke jauh play. Bad hakabalai sin ong kaktiin ke jauh play. Ula ong hakasin kabalai. Ko simanu konu jana. Me it yanga kabalai sin. Me it yanga. Ula yatu tahu kutrai. Me metip yaki ei baro metip ken banga ideme kani kadai hakapor bakilahyar haka jinglong mensim kam don shu haka to kapor ka bagidang don hangtai hapik joga jinglong mensim bahabala kali jubabet mdon jing atatin mdon jing wit mdon jing wo ndai hadin bakilahyar kilas dang terkong, kilas dang teli, las dang data. Badai haba kum kena kapor, u Jesu Christ u keli. Me it yanga, me it yanga, me it yanga. Bad hang ni pipuli nakaktiin ke jauh blay. Kiba it ke jauh try. Haka jingyat lenti, haka por kabadang sedang. Haka por ki pinang syam ningkong yu try haka jingim ka jofi mdan Yesu Jisu bet nadu mestap belesir rumah damiru Jisu mestap ru Jisu nama boleh piesho jingit baru neu Jisu kumbalang ma por ngadang it ningkong yu try tefi mdan lumba mdan riat mdan ruem mdan hiru kaban wit akhmat junga ban ya chkhmat nama boleh kan ke jingit ke benengkong ke bangkai yo no trai kumta kalong badu Petrus bad kisenran handai hadin bakilahyar haka jinglong mensim nganumong iki bikila faidin kemana ikran bi pastor mana pastor Shulai ngong ke jingle jogini kisenran hatu ke jing faidin nganumong baka ke jing faidin lesi kalade bakilalet biang seketai kakam kabaki kitrai. Ya me ban im kumne klemu trai te bhaba yalet yetrai bet. Klem shai. But ka jingli ka nakapor balay ba u Jesus Christ. Balay ba u Jesus Christ. Ukli yakade ka jingli. Me it yanga, me it yanga, me it yanga. But ka jingli kalong mga balay ba u Jesus Christ ukali laisin. Me it yanga, me it yanga, me it yanga. Kadaw kalong sngap ba baka jing shakri blay. Jong way baka way. Mday tangkinong tray. Bat ki banget. Kadai ban mi ban kersoi ban bubbling daka jing it ka jongi utrai hallelujah nganga it yu jisu ngada it shisha bat ngandang yai it they ban raise up yaki leaders amen unong yalam uba job uday unong yalam uba say bad uba penmi yaki nong yalam bale phima ka jing thap te ba jam sutra unong hikai uday ban raise up yaki nong hikai amen kinong yalap kidai ban penmi nong yalap hallelujah ki pastor kidai ban
penmi pastor. Kata kadai kabang ipuli nagaktiin ka jublay. Laisian ukuli. But nan ongi pi kanigaway. But kata kalong. Baka jing syakri blay. Kadai ban mi ban kersoy. Daka donut ka jongi kabangi iit yutra. Lada pipuli ka siti syaki Thessaloni. Kasiti ka baningkong. Kalanong ka baningkong ka dekot ka balay. Ka Bible itu begitu ki Kristan ha Thessaloni dang kidande ki newborn baby ngalabanong. Henry ka Bible itu baki ongkumno ka jingtray minot ka jingit. Wat lagi dang kolong how try. Henry ka Bible itu baka jingtray jongki ki dam minot sisa bat kataru ka day ka balapan ki daga jingit. Hallelujah. Hallelujah. What ju syakri blay lemda la penki ya pi dekat ngajuang ki samla. Ngajuang wat ju le ya lam wat ju syakri blay la da kita ki jing syakri jong pi kim penki dekat jingit blay. Baru kita ki long jiru. Upol wang kumno. Wang ka jingit ukris ka penle yang aso bang balatafi. Don kapor ka mga mlasyo banduay. Anday mga kenmaw ya ka jingit ka jublay. Nga kenmaw ya ka arfusan tarik u January. Kat kenday spa nyaw po kenday. Na ka dustbin jong pop. Habaw saya nga. Kadon kapor ka mga mlaban jam syakman. Anday mga kenmaw ya ka to ka jingit ka jublay. Kapenla ya nga. Ban let jeseng, kapenla yang aban duai, kapenla yang aban pula Bible, kapenla yang aban ya kendu iki para bangit. Mano ngangam lasu, andai kata ka jingit ka bangaken mau ka bau play u nya ngaken mau wanum suye ngan ai ko ya nuksa. Bat kata ka bau bat yang adu mentah. Por kadang kela ka bambut. Kaya ka baja. Nyelet jeseng menstep, jeseng ying. But nyelet, agak tak jeseng, agak si sonde menstep. But kaya kebaca, kat banginang ya surok, kadon kau ikat dustbin. But agak tak dustbin, ngiyos ngau bay pa ikun ksau. But ngatang siyos ngau bay pa itay kun ksau. Kadonut jonga. Kasngau lem yai tai kun so iba don hapo dustbin kajaka kabajak lia kabatenyot bat itahang ta ikaang ikwa ban lat nangalet lakalet ngam tip bakade ka jika yang yalet lakalet tenrei ondang isyong ka jeseng ngasukan mausa yai tai so bai kaang iyam ipa ikwa ban lat but marsun wa jeseng ya mi nang ta ngaklem perkhat klem ya kren shu eiru em ngakwa ban lit pet no itai so balada ka de yang abangan pelat ngan saya i ndai ondang le hang ta ngapet ya itai so im don shu ngalengo ngau sino idon tiksaw. Haga bakum ka takapor. Kawan ka sur ka basyay no try. Wang mayu i tiksaw. Idon ha dustbin ka jakat tenyot ka bakam daya iban don. Ilinyar ipa ikaban lat nang tu. Menta itu iksaw. La don way washimi. Bat ulari. Baila don haga jaga kabasingan. Bad uang kumni nga, uang meru nga kenmau sa kata kentien. Sisin menor, mela don haga dustbin juga pop, mela jersey, meya melenyar meot, mekaang.
Huang ngawan bat ngasaya menang ta. Haleluya. Bat katahi kababat yana banlong kumni kumangalong. Pila ya shem ne ami utrai ka jingim jongpi. Naida up kumbaya shem manga. Henry laki jong ki jing ya shem ke ba utrai. Uya shem bat uway pakaway. Lalaki jong. Tapi kita iki ba koridor. Ka jingkali galong. Pila ya shem ne ami utrai. Haka jingim ga jongpi. Kumbala ya keren do pastor. Tang namar ba don haji sang kamut ngilale sebeneng. Tang namar ba khaingi ka yin kristan kamut bang ilalong kristan. Tang namar ba khaingi hangtai hospital nginum laban lo ki doktor. Kumadon ki ba kha haka 108 ru. Kinum laban long driver. Andai haban hikaya ki. Haban train ki haban snauto. Kumjuru kiba eat ki jo try hakan kapo. What shus no shngan but piwan haji sing. Pidon haji sing. Pishong haji sing. Hendrai ke ai ka ba pidai ban snow shngan but katagalong. Pila pediang em yo Jesus Christ haka jingim jongfi. Ngade unong helap. Nagat kadau kata ka jingkali. Pipuli hang ne nakaktian ka jo play. Baka jing shakri play ka day. Kaba kersoy bat kam bami nakajingin. Nganum ko, nganum sarong. Baro uday utray. Habang ayang hang neru nganetu ifi. Ngadon hapreng ka jele. Ngadon ka struggle ka basyir kaiba. Dan batim manu-manu. Tangu play utip. Man kaski. Man kaski, dang kedang step, nga expect be ya ka miracle. Man ka step. Henry nga ju ongpat ya ki bangen slok bat ki. Dwailam sa pastor, dwailam sa along umtang. Nga dwai bat ki nga slok tama nga si ong kanal kantin. Up you try, up akapor you try. Namar God's timing is the best timing. Hallelujah. But ngaru nga ap ngong try la daya kitay nga ayman sim hakapor jo try balay nga ngamlaban ap. Balay ngan hikay tangi giway. But hadot man ta nga expect ya ka miracle pipim tip. Ilok jong aim tip. Ublayu tip. Ngalade ban yap hakini ki kendiat benai. Hendai ngaklem yap. Ngala ur nama tagi bempat tip ikbala tip wasoy. Ngak mut ban chete se pomora ai Bible study. Man ka sito dia ngajula chete. Ngamju absent. Ngala her nang te no mau jingking tu khon jong ala apang te. Hapok kali nga telon na mau jingking ka Bible nga batakti nga subiriano surugom nga tengko kane ka khle haka kunro kane haumau kaneru haumau kaktiru haumau. Nama bakadang kluit kes nam bat ngan ongefi namar ka dege jing ai ke joblay nga kham satar khandiat balay nga satar pitip nabalada menshua katu nga satar na matakan ka soitan ngam juang soitan ang ka soitan su insult bay sa kadi ka bla sa job bat hangta kay ka baja ngadang khluit ka snam ngo ngan let be sa pemurangan let be nganum pep ngalet hayang dalet hayang tu you golf tu khun jonga boy lam jung ruai bar hadian nang ta upenyat la jabok lu dokhot upet ya ka selang jonga mlong su papa ong wat let su bat nga ka snam ta la kriat la so tu ka jingpang
pang kanela mong ngapit ani hadu mata dan kadang kanega khosiu kanega met baro bang syuang pentip iki bang wan syu ngap perkhat ya ledi hatu perkhat lam se mo ngi ki bala ayat ka arta ki juang dai ayat bahamo pi bala ya no ka arta la no ka met mo tang ur talade nga arsin ur syua ka kursian le pimngen syua ka kursian saban senang kursian apa mura nga telun na mau jking nga nyau teli ki mau jking ki steps bat telum bat lambat dum bat dam mobile chano mga chano hajan yeng ki mi ki khon nang ta alayan kemala on nai kem nai ngakhlem lele hiru kan em papa yang ki pensosen e makianga bat kay ga baja ngaya het bat ka kenro bat kilaong fila shitom lenyo siapo woodland le kata ka city scan ngal le la dam le samai tu na samai unta hap ko ngu pa le ndale ndone iru ya na kwa banong ngi kibala no ka arta ndabangi or nganget fi sautu kumlu don ki bomla suban ya namar balai namar baur hendai ka wei ka bangada tikna ngada ngos kam kumba I wei long ar nga aimen sim ru ya pi bang keren kani ublay umpat sya yang bangan yap umpat sya yang bangan long invalid mla le airu yam ka daw kalong namar umpat dep gamana haleluya believe ma ka tap 3 jam udang don ki assignment bala daw la dep uno la biang gato hang ne phi puli na ka tien ke jo blai ke ka daw kalong namar ba lapen ki daka jing I fi ka jing shakri blai ka dai ban mi daka ba pen ki daka ji ngam dan mano ba pen ki yang ngam syaru ban pen ki yang ada ki ban pen ki yang ada tang ka wei bat ka taka jing I ka jonga utra nganu mi khlat lok su ba du jisu haleluya aga jing thap tiken ke bajam ngam ju klet ya kana ka wika jing jabat kat shabang alet kat shabang kran kan ne ka tien ju blai ka imbet wat mentangan kran du kan imbet hanga ka don go ka brio da ka gospel Lucas kala nang ba nyau na du ka khot ka ba life hun riu ka don kane ka jing Hawaii ka ba no Simon Pharisee khot yo Jesus Christ ka yeng ka jong but hadin balak hot ka julong ha ka por ba ki jupli ka jing khang kim ju khang but kile wan kiriu don burom kile shonga ki shuki but ka ega baja ka Bible ge tho baka don ka we ka rugen thai ka ya ka yo I yo Jesus Christ ngapa ki bala mat sisa yu tra yo ngefi kene kan day biru no matter what kala le no ka Bible ge tho marsin yo Jesus Christ bu shong hang tai kala le ka khlempet se ka diang ka khlempet se ka mon ka khlempet shano kala bet hakiki chat ki jo utra kale ayu ka Bible ge tho ka yam phila ban modur baki umat ki ba jau ki ba mina ka kala biang ban sat ya ki jat ki jo utra kan lo ta ka umat pigwa ba yu ikamba jo blai yam wad yam khmadu briu
Wat yam khmat ki pastor. Wat yam khmat jongno ro. Yam hakmat jong utrai. Bat ki umat ki bajau. Ki bapijau hakijat jong utrai. Pini kan don ka jingmi. Hallelujah. Hallelujah. Hang ni ka Bible ke to. Kala shim. Bat kala sat ye ki kijat ki jong utrai. Da ki umat jongka. Ndai da kata kala shim sayong no snyo. Uba ki ken don akor don burom na kumno ki ong mo ki ono ba no snyo. Ka shim yo no snyo. Ka nyat ye ki kijat ki jong utrai. Ka khlampat kot kata. Ki long keme. Lahikai balada don ka way pat ka jaka ka bangi day banyam. Ndai hayero. Ndai khmat jong utrai. Piniam shaway pin le ran ban kamela ayero yam. Ba ndai ta tang ka tien ka jo blay ka la shim ya ta ka jing pen sle ka ba kordor ka ba remdor ba. Kala plit kala sle ye ki jat ki jong utrai. U Simon Pharisi haka donut jong usapulewang lada uni u Jisu unjin dala itu ya katai ka brio baka day ka nong pop te ka bamud le si un dumok ya ka ande u Jisu Kristong ngumno saba u khat ya do Simon uang don arngut kinong shipram uwe san pau uwe san spa baka bakala day ka pore ki bikin wan ban pen paya ka pisa ki khlamla bro argot ki let ki shu yang bet ki shu dem bet ki shu ngo be yo map ngim la shu bat siu but kai ka baka tu ka jing tho aga Bible ong bau ni unong airam ulama yaki bro argot but u kli kalayo Simon wong ya thoma me Simon na pedeng kini argot uno na pedeng joki uba kham it khambonnya u Simon uang uta ngamut uba me kham it khamap khambon uba sanspa tahun kham it khambonnya u Jisu kini ka brio kala it palat ya namba lama ya ki babon ki bob jongka kan no ka jing mani ka jogi utrai la thau hakata kan no ni it utrai kan utrai it ini pipuli jo nakaktian ka jo blay basotanan nga shuai tiak namar ka jing shikri ka ba mi da ka jing it kam de ka ba sep in de ka long ka ba sngotanat ba sam puli nakaktian ka jo blay na ka kitab Exodus ka no ba arfuway ka de khat iwe hadun riu man la ka riu snem la jupelat ya ki marau ki Hebrew haus nem ba nyau ki tu baro ki ba shong merau ki badi ki merau la pelat no yaki Henry sengapa anda la pelat ki la enjoy la lat kena kalong merau Henry uway naki hadin bala pelat ulai choken rat wongken rat ngaman ban klat lane mino nakaying jome kay kadau kalong namar hakin neki henrius nam nga syong ban me ngayu i ka jing le bha ka jome ngayu ka jing i ka jome ka ma ayanga kuma ma ay ki khot jo ka yeng ma ay lang yang kum ju ngayu i ba ma khlam spere yem nagamata jonga mela lelot baro nagata ka dau ngam kwa ban khlat na me
ngan syong sa hang ni ngam don kam pisa tingga syo namang alamat ya ka jingit ka bang akhlam mat hakini kisnam jo ka jingim jonga bat kay ka bun le fitip sapuli arfuai ka kitab Exodus utrai unshim utra ukunrat utrai jung taum ra un le no unshim ya ka de skor unlet unle no unbu hangne haka syaukat bat unsam do unar bat hadin malasam la planyo yu bat uni ulalong ndeshu umrau andre uway na kid khot jong along ying hallelujah utrai ken klasyo yu kum umrau andre kum uway na kid khot jong ying but kat shabaulet nga ba mo kat shabaulet baro kibayo iyo ndadon kamsyo bakin kalino andre marsini kana ka mak ka skor jong kila tibet ba une udei umrau ubalaya shojing it badu kanrat badum kwasyo ban mi no lat satang ka jing yap ka ban pinihlat ay ka jing thap ti ka jam suta kata ka de ka jing shakri ka ba mi na ka jingin ka ba khlamdon mano ban penbor ay ni ski ka ba menta ki pastor ki nong sharai balang mo ha ki balang mo per ki bun kam bat ban shuong wan jeseng shi wan jeseng balai phim wan jeseng henrei kini ke bala mat ya ka jingit ndon kam shu banong wan jeseng kilawan hi balai namar kata ka jingit ke jongki yu Chris kapen le ya ki hallelujah na let jeseng na itu epi ngaklem ko ti beli ka don hud jonga ka motif jonga mga kren kani men shim snema prenki jing jang ki ba per ka jingim jonga nadu shitarik ujenori ngaken mau arpulan sound tai kade ka sunday den ka juchitam ka shitarik ujenori na let jeseng bat ngalet jeseng bat ngayai let jeseng kay ka ba javite baro shisnem pastor tang iway isngi ubleru ngaklempep ngalong present sapet akatega register ka jublay hallelujah bali pi me ay ta ka jing tap te ka ba jam ani ki ba pensngo sin e yang ata fi tengteng la jan jauh mat tapi bagi pensngo sin e kilong kemele pastor nai parwan se nai wat pensngo sin e yang ita inom la ban kata yang na let bet jeseng but hadu mataru ngampat pep jeseng na let ndon daw balengan ai daw yo tau bala eat e yang ubala yap halo juga dinfna ubaka snam kabau penbi kalong bantit yang naga jingkhayim rau jonga pop ula yap shaka pop bangau nong pop ngan yo im shaka hok hallelujah sakawi par ka jingjas ngapa bat kata kalong nakakita ka ba ajugis im kalenong ka basau kadkhot ka ba prate terter kadon gawi kanong shunem bat kene kanong shunem kadon yu kurim bat kide ki bamdon kon bat ka bible itu bau Elisha ujuyan nakmat yeng jongka sengapa subang palat kalong im palat ka ketien jublay baru keski kade ka kemi kalong kemi kade ka bakham rublay bat ka ong yu kpa yu tunga jongka kong uni ubaya na jan jongi udu brio jublay ani fi
ngajau duit. Boleh fitim ngajau duit. Ngamtip ki beriu ki yang aku muai. Ong terakhir ngarung aku apa kini yang bangade syakri yang terakhir. Haleluya. Nadu kli hadu kejat kini yang bangade syakri yang terakhir. Haleluya. Ya piru kumjo. But hangnya ke Bible itu, ke onggane ke kami, nginele kumni ngin ai kau ke kamera snap se. Ni nang nu findon kita ki banget kini kisi ki pemerintah. Kiban yo ilam kumbala keren pastor krom ngadalong nada appreciate palat. Ya ka rule ka jo no up lang berat. Fitip. Ublay sabamo yang ikinong syarai baru ko. Kiban salong nong syarai. Ublay ubu utong yakin nong syarai nakamantaki lang brot. Amen. Hallelujah. Ladam dan lang brot dan nong syarai. Naga daw ki nong syarai ki don ka rol ka bakraw haga jigshakri blay. Pipuli kila ay ka jinkriya, kila ay syarak, kila ay mit, baladawan unsa. Lalaya kumta. Hawi kaski. Namo yu iya ka jing baha jong kanika yin, uong ya u syakri jong u gasi, uong kilat mong keli, baik. Kini ka beriu ka lalaya baha kila lalaya baha palanya, keli se kikuah ayu, kakuah ayu, ka ika baka don kam. But ugasi, usyakri jong Elisha, ukali, ya kene ka kentay. Ukan radu ang kanne palale bha. Kat hadu bau pa ban kali padon kamayu. Nganlay penyakran, hakis nganlay penyakran, nakamata ka jingdon kam jong pa. Kabas ngaw tanat bahas ngap. Kani ka long kami. Kaong. Ka syakri jong me. Kam don kam. Ay ruyam. Bandai mangamapi. Kat ni lawan keli. De ibriu jong ministar. Kili keli ni bapring don kamayu. Hangatin dengan ni surok fi lakwa surok ni liki mau jengki yang sitai bi ong ni la don kam surok kali ndai tang surok kali ile sui bala jerong hi kat kata video ni woi bonon ayah yupi kane ko brio kaong ka syakri jongme kam don kam hier bat singap ka basngau tanat ba. But ulale itu hau Elisha. But oba melet mayu ikadon kamayu. Sabse. Ani kaktian juga boleh terkada imsisya. But uang habang alet nga ikan ja ikan kaiting namar kia don tangan mu cikurim kim don kon. But u Elisha uang yau tahu syakri jungu Wang kelat ya haka. Ong bahabakom uniusnam pan sakakun. Sapi. But hang ni ke Bible itu. Kong wat num ya lam ler. Yang kata ke bomla banlong impossible. But ke ege baca. Andala dap kata kesnem kebala kular dau Elisha sorry kala yo kun but kai ke jihi kai nang ne ke bangi yo kalong kani siapa yang iki syakri ke jo play hang ne pipuli nagaktian ke jo play bakani kariu kentai kala yo kun Bat ka jingmi nang ni kalong. Baka jing syakri. Kabami. Kabakersoy. Da ka jingid.
kan bu dah kena kentien kam ju kwan mentoy aga ji tak 3 jam ka jing shikri ka bami na ka jingit kam ju dawa bay dong ai ruem u blai u ai yo Jesus Christ nama balai bau jingi naga daga daw ka jingit ka dawa daga jingit hallelujah u blai rum kuai nagi lada ka long bau blai dawa nagi u dawa ba ka jing shikri jogi kan dai ka ba mi ka ba kersoi ka ba tut ka ba penki daga jingit hallelujah u Petrus la keli u laisin me eat yanga kabanin kong lada me eat yanga besar sabse besar feet ya ki kon lang brot jonga sab une u ngan puli na kaktin ka jong play naga kitab ka jong Isaiah kala nong ba sau pho ka khot ka bakhat oi feet ya ki kon lang brot ki lam ki kon lang brot ông no wang gum ni sau pho khat oi hakik sangti jong un lom ya ki kon lang brot but aka shadam un ra ya ki but un ya lam ya ki suki ya ki ba ai bun le tomet usumar bhai ki nong sharai ki gospel worker ki pastor ki basan ki deacon ka kamjungi ka day ban sharai amen nagda daw idei ban besaya ki lada ki khon jonga mo anuksa ki khon ngadon nyongut ki khon pilaman yu ye ki khon ya ka personality jongki ka ba kumno lada dei ban ya ro lane ban ken tho on ya ro but on ken tho ye ki ki pa ini ti berai kho ba man ju yo bam nei pam ju ai bam nei vi ka asia ki don ki bang net agi ni ki ski ba mata ki rai kho ba ka bakan jaman sim ngam tip kai ga daw naga daga daw ni don ga jinkit clear ban besar ki onggak tien ke jauh play ban le ayu ban besar ke jing besar kamun ban penhe ban pensan ban penklan kata ke jingkit kli jong unong syaranya dang don syu ban ong up sakawai kabalai uang up ikilang berat habong up ta kamun up kamut pisulit syong bay ang tua mo bay up sawantai kamut kumta kamut pide ban follow up iki kumno ki yat kumno ki im kai ka let kai kawan kata ka kamram jo kinong syarai dan puli nakaktin ka jo blay kasiti jo Petrus tho Petrosi hadin bala kelima janga u Petrus lo de nong syarai u batho khambun Petrus yaki nong up lang brot bad ikilang brot kasiti ka jong kasiti ka benengkong Petrus kalau nong basan ka khot ka baar ka ongum ni to pin besar ya kata ka kenhon ka jong ublay ka bahapdeng jong pi da ka basharai da ka bale jubor what jule jubor ndai da kata ndai dala ka mon ngau bhai da ka bakhwan mentoy henry da ka jing ngau lakloi ka gospel ki kam ki apostol kalau nong ba arpau kad khot ka ba arpu pra daganingan penkut to sumar syapang eladi bat syapang kata ka kenhun baro ha ka ba men sembakot upen long ya pi kinong syarai ban besai ya ka balang ublay ya ka ba ulatit ya ka da ka dorba kasna blain kur khu ya fi ka nakapor nganum penjrong syu ngin yang lang baro ngin duai ko try ba korong iwan jan joma ablay kena ka janmit banai ka jingo ka jero bat ka burom baro shame ko try ablay kena ka tin ka ba me pha ablay
บัดกตีนก็มันไม่พาอับเลยกันมีมันเป็นเขียมันเป็นลัดก็ตรายมันก็ด้วยคำตามกิตัวอับเลยกิบลาอีดบันเชกรียมกิบลากุดจิงมุดบันบูดยามอับเลยจากัดบัจาลองกัดบลองอันเรียกเจียกันดูกันเจียเชมก็ตรายกิลาสตังบันพายดินกิลาสตังบันเล็ดยังเชกิตุกิจากาเชกิตุกิจิงเล่กิตุกิจิงบามกิจิงดีกิบกิลาเอโนกิลาตาบยังกิก็ตรายงาดวยมันเสมก็จมาอับเลยอุนเป็นกันดูอากันกันสกีบัดอับเลยกันเล็ดนั่นก็ตรายGombalau Petrus hadin bulan mat biang ikat jingit belai ulah kelalong ke apostol ubah rautam ablai bide naki apostol baro don kibadona preng ke jing telot don kibadona preng ke jing duna ke jing pambiang ke jingim ke joki ko try ya rap eki ko try rapat eki ke tiupat eki bagada ke setan ko try kanum le risalo joki kumbau maika konong shon wale risa halor jonga ladang kelot ngan yang pat try ada dua ko try pen yang pat ko try yaki briu ki jome ko try kan mau yaki nong sharai ko try beda ki bahabana jing kenya khmat jome daga bakum kano ka donot ni sharai try ablay me imam ko try ker kuno e ka balang ker khushbet ka janmet ka jeseng bala shai ka singin yu i ya ka bible ko try onom pen ki ini da ka emotion Andai on pen ki yang ida ka ten ka jome ko try ngada dwai ko try pen yap ya ka emotion hoj ableng i don kam tamam dei ban control ngi da ka emotion ko try nga ai ti no ame nget me os ngau ka jing dwai gina baro ka teng ka jo Jesus amen ubleng kur khuifi